Ai ku boleh fi barok kiba. Iwan ni por sen ni Bible study kebangi penlong man ketayo. Iba di filang ru barok kiba sengap ni Bible study lengba ke YouTube channel jong ke balang. De nila peteng ya ke lenong ke bapra ke jong Yohanes Gospel Yohanes nila dap madu ke dekat ke balai po de mentah ke jenmin ngin peteng pat nadu ke dekat ke balai fuai ter tung ni duai ko kpa jengi bah beneng ni aingo ye try ba me penla ingi sesin pat kumni banginya wan banya puli ke tin jumi hoi try ke ban sngap ik ba me medan ban keren hangi lingba kini ke Bible study bangi penlong ha ke bangi dangi puli ke gospel Yohanes pada try tukar khu ingi lomba kini kapor bangi peteng ban puli na lenong ke bapra na du ke dekat ke balai fuai ter tu pen sya ingi ye ke jing sisa juga ketien ke jong metrai ki bangi kum ki bring dan kam khnang bangin la banyat ha ke jing job ha ke ta ke bor ke batmai ke bangi yo na ke ketien jome ke bangi yo ru na ke jinget hami ubulong nong penim try to kurkhui kini kapor na duk basdang duk buai jungka yang ilang baro try ki be sngog bisa skor ki tin jume ni pan ni kini haka keteng Jesus Christ amen. Te hakini katayo bladap ngila pulih du dekat ke balai fo jong gospel Yohanes nombor pra haka tu dekat balai fo ke dan ke jing tho ke ba lingkot ma nrei ke deiru ke bapen pau sibun ki ketuk dekat balai fo ong haba udang keren ni kini ki ru bon kelenget hau tegani ke dega we ni jing sisa ba bau jisu uhikai ukren ya slok bat kibriu kam julan dan hoi ketuk ni kiba kentaj yu dan buat kiba persyak yu buat hado bagi tau ban penmensau yu nrei i ba na kapor sikapor habau hikai kedan kata kejing tho ke bakum kani bun kelenget hau bat kata kedai kedak jong kabor ke jong Jesus Christ namarba ulong khon blai de hakani ka benta ka bangin puli kadan kejing peteng pat kejing keren bat kitu ki bom sim langit hau kumba kedai ki ban nget hoi ki dan ki balanget teli bet hau ndre ki dan ru kitu ki bom sim langit hau pura te kedekat ke balai fuai ong namar ketau jisu lo ong hakita ki jiu ki balai nget hau lada piyai sa ke ketien junga pilong ki senran junga da sisa bat pinyo itu ya kata ke jing sisa bat kata ke jing sisa kan pelat no ya pi tau gini ke ki kentien ki ba ukran ya ki balanget ong dengan dekat balai fuai mo wong ni ujisu ulo ong hakita ki jiu ki ba layanget hau nomor ba kementoy ban ya ikran ni gitu ki bom simpediang ya ke jingkran jung de wong da phiai sa hak ketien jonga philong ki senran jonga dasisha to kini ki kentien ki pen i ya ke jingdon kam ke bakham sedien ter lani la manong teng i khasing ong sikhmat mo banang ta setei sikhmat lani to lani hakapor pan yong sedien mo kai jingnon kam ba kampat biang ba tu kapor balai sngo yu balanget yu dang yu sngo yu dang sisin asin tikitu ki kitien ki jung uru dang su wan hakadonut ndrei kimpat yo ban syong scam hakadonut tibat teng habangi yo ma dia gani ke jing sisan ke tinu blai teng gidan ki breu ki ba hakata ke jing kemen jungki ki pediang ki nget yo tra Jesu ki sngo kumba dan esu ke banang sa
Kata kadai ke jinglong brio bangi sengo mangila yo lo na dong sidong dan ringi I kini kiktin jong trai Jesu ba kadang dan susu ke barang dei ban le hadin balangit hadin bala pediang la yo ye kata ke jing pentamai ke jong u dan kampat ban yesa lani ban yene ha ke ktin ke jong u deha buong ni ha ke ktin jonga uthau ye ki jing hikai ke jong u baro kat ke boleh hikai te kamot kini ke basngap untuk ke por ki yo sngau kat tu kan ni ke benta te gedang don kam ban sngap ha ye ki bau undang keren bat ki bau ladap keren nama labun ki jing hikai te baro ke ba trai Jesu ulah hikai men bau dang dan ha kani ke selakan dau kita kidai ki jing hikai ki jong u tenrei kam kut tang hang ta namar ba udai ma hiru u bakran ye ki ktien ha ka ktien u blei ha ka Bible nadu ka basdang hadu ka bakut da ka jing penbet ka bau kapa u ai bau trai Jesu unlong uta uban keren ye ka ktien u blei ta ka dau u blei u khat yu bulong ktien jong u Yohanes ha ka basdang ka ni ka gospel ong ha ka bamendingkong uladan u ktien kabamot uktin jong ublay. Ti kabamot ba ukpa upha ban keren ya kaktin ke jong ublay lengba jong u Jesu. Ti kamot mano ba keren yu Moses shwa kani ka por buwan si kapathai keren hoj ukpa keren tamba ka kalong hagajing shani ajong u bon keren lengba u Jesu. Ukren ho Moses, ukren haki prophet, ukren haki tu syakri ki jong blai kum Abraham batter. Te haba ong hang ni ka ya ka ktien jonga ka thau ya ka ladangi simbet ka bakhampura ka thau ya ka Bible brokwe. Te hoi ha ka badang sedang ka ham lapat ka kham suk ye ki badang sedang banget bakin sengap shwa bakin puli shwa ye ki ktin ki bola kren ha kapor budang dan ka perthai te ki ai ki ktin ki bau Jesu la kren men bau dang dan ka perthai ki de gini ki ktin ki bangi lap ha ka gospel te hakini ki sautli ki gospel telada unu brio balanget ho Jesu usim shwa kom ga jingjam ga baningkong bangan puli benia yagi gospel tate unyo bantip bah ya ka ktien ga jong Jesu bu lakren tate untip bah kita ki jinghikai ga jong Jesu ki ba haktin pharang yang ki doctrines lani ki jinghikai tenrai ki bau Jesu ulahikai badang don sho ho ki jing kai pat tatar badang puli lengba ka jing pensyai pat jong ki sakri ki jong u ki apostol bat ki we ki bala tho ya ki sithi bat ki we ki kitab ka testament ka thamai tenrei ka basdang hi bunsen ka kham dei ka bakham kta ya ka donor jongi ki brio ka bakham pen scam ya ka jinge jongi kadai bangi puli ya ki gospel ni puli ya ka ei ka bau Jesu ukren ni puli sifang ka ei ka bau le bat ka ei ka jingnya dei jung u bat ki brio ki babon rekam ki brio nadu ki nong krong khajna hado ki baduk hado ki beruspa hado ki badan kerdan hado ki bomdan kerdan kumno kadan ka jingnya dei preng jung bat ki bapang ki bakot ki bakhia ukuran gumnoi ki kita baro ngisem haga gospel ta ka dau ong to ka khot ka balai fuai namar kata u Jesu lo ong hakita ki jiu ki balai yanget hu lada phiesa haga ktien jonga philong ki senran jonga de sisya tengi ipat sakoi ka kentien bu penan kam ne ki senran jonga weu senran jong Jesu de ta ubala temu ban buat yo Jesu hakarukom im
hakajing kongo ye ka ktien ka jing kai ka jung ban im kombo jisu u khami lenti u ban im uno nong yalam u khami lenti beginong buat jung kin buat ye ka kom jung kin buat ye ki ktien ki jung lani kin kongo ye ki ktien jung ban kin ye trilang bat u kata ka de ka jing mut ni bo jisu wong phila ban long ki senran junga kamut kinong buat junga lada phi yaisa lani yaine haka ktien junga kamut yu ban yaine pada ka ktien ka jong jisu ka thoning kong e ban ngap yu bu kren namar khalam da tip yu bu kren te kumno ngan sadla ban yaine lani yaisa haka ta ka ktien junga dalam ngap kebebuat nang ta kalong ban pediang daga jingit ya ka e ka bau ong kata ka de jing jam ka baning kong e ubriu da da nget sisau jisu ka miru ka donut ka ba kloi ka ba kemen ban pediang daga jingit ya ka e ka bau ong ka bom dan su kono ka jingkeli banong boleh ong kom ta dani ba ngam su ya hap ya ka jing ong jung pi hoi teng ngimi jingkeli bangi kwa ban song thu bha kata kaya da kowe dei don ki brio ki bom song tanat iki kato kan ni ki jingkren jisu ki ong ba ki burom yu ki nget yu ndre ki don ki kenten ki bo kren mu ki thut no ki phoi no sefang kita ki jingkren ju bat kum ta ki numla shu ban long ki senran ki basisha mo te don ki basu ya no kum tu don pat ki ba sedang ban penmi pat selagi jong ki jing hikai ban na kita mi saki niam ki batmai ki penan kam kat to kan ni ki jing hikai jisu ki penan kam kat to kan ni pat ka baki kisno baki dei ban nalade hi ka bap mi nalade bat kum ta kam dei shu ka bayai ne ha ka ktien ka jong abong ka bayai sa ktien ju ka mat ba priang sngur ba kat ka bu ong bakalong ke basisya kalong ke badai bat bangaru ngan im kumta kumbau ulakran to te wong kata tu wong lada phila kumta tu wong philong ki senran junga de sisya kamut benong ki genuine mo ki belong genuine kita kinong buat jisu genuine ngi mo mdai ki basulong nasla mdai ki basulong duplicate ndre ki dasisha kamut ki bada dai sisha kinong buat tu jisu haba wan sekani ke perthai sim wan ban khat i breu bukin sia buat naslayu kata kadau ni i bateng teng don ke jing sung hun bui i ki bat pat ba ki wan sibon chu tho hau ni ke ju gospel ni la puli nong ba ar kalenong ke ban riu bom sania ki nomor ki suan buat i utang na menta banyo jing mentoi kam simdai ke jing kwa ban kongu sisayu kum unong ilam la fikan mau haka lenong ka baar ki brio ki wan ki ong ki nget yu mar ki i bo pen khia sibon ki brio te ha tu ko khat bar fulai ter te kat bau dang don Jerusalem hakata gajing khoi niam gajing lan sibun kilanget haka kerteng ju anda kila yo i ki dak phla ju ya ki bau la le ndreu jisu simla shania iladi haki namba uhi withu yaki baro but dan kam bau no ru un phla shphang ubriu naba uhi ulatip ke ke badan hau brio kani kedai ke khamat ke bayi sena ke jong Kristu yang ai phi kum ki brio na do ka dono jongi tuwi i begini ki babon ne ki bawan ki baong bangi langit ila pediang yeme ndreu ong ne tho ang ne ru yones ong simla shania yela di haki na baula itu yaki baro tapi ban buat yu jisu kam dei ka manasla u khami lanti bangingin da
pediang sisa ya ki tien ki bau keren baki long ki badai ki long ki besisa babangin da kita ki tien ki bau keren tengi iru menbau la besai ki sanhajar ngut ki brio mo hadien bau la besai ki wan buat lo diu balai namar ba kam dadai ke jing temu kadonot ke ba kuasya ban buat diu kadai kadonot ke ba suyo jing mentoi daga bawan su jisu oh nai ba mingi nginlait na kasatkan namar ula ban su aingo ula ban su keren besai ki sanhajar tang haka season ong mo tang degi santli ki pu bat ki atli dokha te hatu ko khon haga lenong ka ban riu hadin bulu besai ye ki sanhajar ni tu ko khot ka ba arfun riu nado arfsan te ba ki le syamiu nomor hagni ka por rajisula le sesuliang ku riu galeria te bro simit ki le wat u ki sim de ki leng ki le syong de ki leng ban le ban wat u te ong ni te haba ki le syamiu sesiliang kata ka riu ki le kli u korabi menno mela poisoni ujisu le thu haki bat ulong sisya ngong api piwat yang omna ba philo yo I ki kamba ndrein ba phile bam na kita ki pu bat phila kadang hangi ni ya ka bor ka jung ban itu ya ki motives jungi hakadonut ka jungi kum ki brio ban kumta bagi ngin na kata ka basubut yu jisu subut teneng subut nasla wa yangiru ya ka guidance tani ka jing pensai bangi dei ban yesa ha ka ktin ju ting ile kren mentan ka ktin ju komot ban pediang bakalong ka basisya ban su ko ngo be kat bauong banum dan su kono ka ban atatin yu ban le ya kata ka bauong to nang tu uang sesu pat kedekat belai puar bat pinyo itu ia kata ke jing sisa te habangi puli ke ketien ke jung belai bat ni pediang sngur ya ka ni sania bagalong ke badai ke wanra ke jing itu ia ke jing sisa belai ba ki breu kim la banyo ke jing sisa ki kesat ke daun kong hi kalong ba kim pat pediang sngur ya ki ke bau jisu keren kidang dan jingar tatin kidang dan ijingnya kemanong no reservation hakin pareng ong ba ngam sui hap ya kata buong kata rukom de namar jong ita kimla banyo itu lut ya ke jing sisa dekani ke jing sisa kami kawan pura hangi kawan teli hangi dain dah bangi ngila su pediang bet ya ka kum bakalong dan su banong bangandang ong beri bujisu ong kumni lani ngam sui hap kum tater ndrei bansi omit try mela ong kum ta kalong ka badai te pensai nga de ben yu nang ni khmat te gidon gi khap ka jing jungi mo ni kendu i gi jing keli gi babun dan rei bangi ngap ikten ju ngin si omit ka bo omu ka dei te kumnongan pentri kami kata ka jing junga banduai bo uun ai boring long la ai nuksa teng ayo sngo ikirang ba lakham gini ki por ki balet bahabo trajisu ong pin e lagi nong sun ong ade kata ta kabom na long fi ta kabomot ba taurang ba uladon lupa kata kajing temu u bo num tre ban pediang ke e bo jisu lada so wi ham kajing e kalong nomor ba kajing long do jungi kan yela persyak bet ya ke bohong jisu te ha panginget ya u komot ketu ke jing long do jungi ngila pendam lut ya ka banong ngam tre su banya satnya badu blai ngan su pediang bet yu blai kombo ong berkata ke dei ke bang yong ba IT lani ba surrender ya ladi komot ba ketu ke jing long do jungi ke bang yong ka kamanu brio mo kamanu brio kato komot ni pendem no ya ka yang nganam ailat je ni ke jinglong brim juga
ngan pediang bet jaga ke buong blai te habangi la pediang sisa ya kata kamot niyo ya ke jinglong ke batmai ketu ke jingkha pat ke jingkha sin ba kawan mi pat ke wei pat ke jinglong hangi ke bau mensim bekhuj upen mi upen kersoi ka donot ke mensim jungi ke mengiong ke jingkha sin dan ke regeneration ba hadu balaong bekedai ke jinglong ke batmai ti kata kedai ke kamba ke bau bleu le ke donot jungi habangi pediang yu jisu de ke jingit kamun ngila surrender lut ngamman su ya kala jong ngan kongo yu jisu ngan pediang yu kat bau Nekat bu beriu hakaman ke jong udang reserve kemut undang ya tainia bat kektian ublay undang ya tainia bat ublay ke digi intellectual digi balong kinia jutang jong beriu bat kumta umyo setia ban itu ya ke jingsya bat kat bu beriu empat itu ya ke jingsya kemut umpat lai lut nak pop tegani ke dekat ke babut utra Jesu ong kata tong ini puli susu kedekat ketu life arhi ke bat kata ke jingsya kan pelat no yepi tenni ketau ya ke jing pelat no na ke jing long mrau hapo ke pop kata utra Jesu pen syai gitu dekat ki bahadin kedekat ke balai pesau ujisu ulai tu haki sisya ngopi bau beriu baro ubayai ya ke pop ulong umrau jong ke pop Tehang ni ibu Jesu upen syai kedar yang ai pi bakat bangidang le ke pop ngidang long kimrau jong ke pop. Bat kawai ni ki dau boleh bangidang sak kum kimrau jong ke pop kadai bang nyimtre ban pediang yu terlibat ban sungai bet yu na dong sedong. Kemun dan su kejingnya satnya bat kejingnya kemdau bat ya kektian jong dan su kum ketahan rela su IT lah su serandai di bakat ke bame ong kutrai kalong ke badai na pediang ni kata tin namar belai kalong ke badai namar ngi baki bo hikai Jesu kidai ki basisya kidai ki ba lalingi ong ke ke babah ni syam bo hikai ke babah nong ke babah ba bale ni syam bo le ke babah habu batai sipang ublai ubatai hangi ki bom dan bala ban batai sipang ublai hawu batai sipang ke jinglong jong ki bre ubatai kum bagi batai ki bre ki persiang ban tho ki jing tho bejrong ki kot bo bre long ta ke psychology ke education ki we ubatai thek berkum ta ni hau ya kata kebor ban keren ya ke jing sisa bau ai ngi ka bangi don kam sisa kum gibriu bat kum ta la ngi pediang bet da ka donot ke basngur ngin nyo ya ka ni ka buong ka jing pelat wong pinlong gi balat luit da sisa te kran spang ka jing lat luit na ka bor sensar ka ba ngi ka ndo ni ka perthai mo ka jing lat luit ngi la manong ha ka kam ka jam ngim nong gi balat luit na dong sedong mo ngi don ki kenrat ki ba halor jungi teng kila bandai ki ba kila bandai ki ba jamnut mo hagani ka perthai ki don ki ba ngi hab ban long ki ban kongo ya kita ki kenrat ki ba dei halor jungi tin rei ni ka kren ya ka we ka kenrat bat kata ka kenrat ka ba khlan ba ka dei ka pop we ba ka pop kadang long ka kenrat jung briu tim dan kenrat ubah kampalat bani ka pop hagani ka percaya te usitan upadan kam ya ka pop ban pen long mrau sisu ini te ka kumno ka rukomba ni sa long mrau ka pop kidi gitu gijing kwa jong ka do jengi gijing kwa brai jong ka jinglong ka barim ka jinglong do jengi te ubriu unum lat na kita lada umpat pediang yu Jesu bat umpat bot sisa ye jing kayu Jesu takadaun dalam long kestan kampat biang benong ngala long kestan la pediang balangnya dan kam ban puli ban sngap ye kitien ge jong Jesu
dan kam ban wan si ki jing seng banyo sngo ye ke ba ki weru ki lamat phong Jisu dan kam ban duai kum ta te nginang sutho sisu nginang tip sisu pleng Jisu hikai ye kini ki ba kodor ban habang inget ni pediangi kita ki jing hikai ki jong u kamot ngiyok kan ia kata ka bor ka batmai baka pop kamla su ban long kenrat halo jungi tikito ki ba sngap yu la se ki don ki badang sting ha ki jinget la ni la bandai kito ki bakhlam nget ru ki don lang tu ka por ki kali yu tu ka khot balai foi hey life ho lai kile to ngi long usmbai Abraham te menuru ngimsim la song mrau hanu ru te kumno me ong bon plat no yapi te gibreu bon sen haba ukren nu bajlio ke jingkren tengi daga donot daga bor perkhat jung gibreu ngi perkhat ke jinglong mrau po nong sensar la ni hapo jono mo tegini ki juru ki om meno ngim julong mrau ngi dei ki khon jung Abraham ki ong dei sembai Abraham ko ki bahir peteng no Abraham tengim pat julong mrau no ru te ha ka jing sha kata ka dei ka jing kerentam nomor belai ki jung ngi tip ha ki khon Israel ki la long mrau hari Egypt po Pharaoh ki la long mrau men ba sensyar Nebukadnezar jong ka hima Babylon kila long mrau men bang sensyar kis im jong ka Persia lain no uto bak la plat snon no iki na kata jing long mrau ndalo sensyar ski Greek ru kila long mrau hapo jong ki Greek kisya sensyar da ka bor ka patenge ha po ki Greek kimyo syo ban penan kami ka khtin la jong ki jing thar ki hap tho da ka Greek wat ya ka niam jong ki ru nong sensyar jong ki Greek khamtam yu we ni ki ba bakham snar bakham rang ubala penrung da ka bom khut hapo ka temple ban kenya ka temple da usnyang nomor usnyang ude bom khut kat kong bau bleu la ong iki da kata ka bom khut ka bijli penrung hapo ka temple te utau nong sensyar jong ki Greek agar kamu penstom miki uat dak kurat dak itu ki kurat ki bayat pelun baot ki dieng pensya ki mat jongki la dak kim tre benlen yu blai jongki ule kumno u wanra ya ki kemik parangkat khun ong yu kpa bon len yu Jisu lem kumtan penyap yu khun khmat jong kpa khmat ka kemi yasrim kum ki bangi ni singi tegi penyap ki sedang dak bak ski ban penyap yu khun hakita ki tiar ki baki sna kerpang kpa umla sha shu ula mut banlen reu khun peta ko pa wat len yu blai da filan yu blai nga ngasusi ngam sukwa ban khot ba fidi pa jonga ju kpa hakajing sayong ngan usui kun kat bala tau khun usya bed da kajing kemen ni kajing yap kila long mrau po ki Greek hapo dalawan seki himarum mdei hadu kata kajing long mrau kumbalong hapo Nebukadnezar tangba kidang hap ban sew khajana seki himarum ki hap ban sibun ki ban kongo iki an jong ke himarum kimyo shu ban la iki kat kum ki an la jong tapi ki kerana kani ka por yu traji sugi de kitu ki blase ki bakham su sarong ki jiu ki ba dan ru kata ka jing su sarong ha ka hok la jong ba kim tre ban priang ikai bu Jisu ong ba tegi ong ngi meno ngi long mrau nang ta ka khot ka ba life sau traji su pot ong kum ni ban pensai ki ba sim tho ya ga jinglong mrau po ki no sensyar wong sisya ngong api bo brio baro bo yele ya ka pop ulong mrau jong ka pop te gani tem dan bala banlen mo baro kitip
tang ketu ba kem dang khendiat dang si singar shua bagi kem ya ketu ka brio ka ba la kem ka ba kelim ki wanra ki ong igani ka brio dei na em mo bangin dan thamau ka tum ka an Moses tu try Jesu sim ong ki hre ka bakut ong kumno uta ba khlampop ma pedeng jong phi ai ba undan tham yu mau baning kong te kata ka ktien jong kala dungak ye jing tip lam jong ki we din we ki phatno nang ta namar ba ka pop jong ki ka badan pop jong ki ka penrem te hang ni ong biang kat bau briu udang long umrau jong ka pop kamut umpat laj luit mo tengin puli biang uang kumno sisa ong phi bau briu baro ba yele e ka pop ulong umrau jong ka pop te ka pop ka pen pau ye ka jing dan bor jong ka lor briu da ka pen bor yu bu ne ye ka pop mo to te wong sisu pan ka dekat ka balai fu san umrau unyesa hai yesa haka yeng baro sirtate reu khun yesa baro sirta tigani ka dan jingmot bat ka jing deh ki mlang salang namara ki por ki jong trai Jesu te dang sya da ka an ban bu mrau po yeng ndei shu tang ginong trailer ni ki sekri ladi ki mrau komot lalong ulade be jong tu konrat jong kum balong ki mar ki mata jong tu konrat umrau ru lalong kumta uhaban sukongo kajing im jong narong sedong kalau long hapo tu konrat umnen shu kono ka laga jong ka jing kam ka laga jong ka jing don jing em kat bo ayu konrat kat bo sim konrat kata ka jing umrau ha tu ko por tu try to su wong hang ni umrau yesa haka yeng baro sirtate tiga pomot iu ni komot bau uno bala trei komu badan komu mrau kano ke jing trei po kenrat jung kenan kapor bau tu kenrat unong to kala biang khil no meme teng uplan laj luit no yu lani udi no yu hawi padu kenrat kaset don kum kata kitu kipor te kadang beteng hi ki snam ki bahadian ba khlat trai suru te kadi kata jing mrau ti ladau plaj loj uru ndre umla pat ban kam bo de trayeng wat ladau la trei ke jing im jung ko bon ban tei ke yeng jung kun raju ban sakri ke yeng kun raju ndre ka bakut kun raju ladau de bo bha nong khe le no mela long blaj loj tang ba banong bun long trai ke yeng jung tu myo kum balong ki khun tu trai Jesu ong katakan umrau umla benong utrayeng umla ben sutrai haga yeng jong kenra jong ndriki khun jong kenra jong te kilong trai thau yu kani ka bomot bo trai su ong kat ba pinang long ki mrau jong ka pom kamot phimpat long ki ba de hok haga yeng ge jong blei haga yeng jong blei te ning kong mano ngi ini mano bade hok ubadan ka yeng jong blei ubadan ta ka hok ban kam yala de bu de khun ban song ka yeng blei ude hi try so mar de khun blei baru try so ngila puli tar sitar bodan ka jinga de ka bajan ba baru kpa te nre ni ukran ru sipang ka wepan ba kita ki banget hu ru kinyo banlong ki khun ndai su ki mrau te ha ka balan ningkong ha ka ni ke gospel Yohanes upansyai bakita ki banget hu Jesu lai bor ki banong ki khun ki jong blei ndai su ki mrau te ka tu linong ka baningkong ka dekat ka bakhat ar ngan puli ki ni ka dekat rekat ki bala pediang yu hakita ulai bor banong ki khun blei kata kita ki banget haka kerteng jong tapi we langet hau Jesu la pediang ya bu long nong pedim la pediang ngori ki tin ki jong ki jingi kai ki jong kamut la yo bor la yo e ka hok ban long khun jong blei kamut ban long trai haka yeng ki jong blei haka hima ki jong blei
mla ban yo ya kata ladi kidon gibre perkhat ba nang jing ba bhate ngan se yo ban chong ge yung blei ke bom chukut kidon le ha ke jing hikai ke jing syukur jung gi jing hikai niam ba fer sya pan nget ba nang asiu ke pisah khambun tengan yo ban long nong su snong jung ke himau blei le ngale ki kam ba hangan yo no ndre kita barok ki dei tanggi theory jung brio kan niam ba pan mi ubrio ndre ngi i ba ketien boleh ke keren syai tang ubanget hau jisu bat ubayai sa hak ketien ke jong lani ubayai kongo yu uban long ukun jong blei lani ban long kum iwe ni ki khun jong blei ti kata kadai ke bau jisu wan ban ai yangi ban penyo yangi ngi ki pula long ki mrau jong ka pom wan ban thiet ya ka dor ke barem jong ke jing pelat yangi bangin yo long ki balai luit tang bagi bala light luit no na ka bor jong ka pop nrei bangin yo long ru ki khun ki jong blai te ha tu kam long ke ba phla mo nomor kata kami no blai kadi ka man jong blai ba mangam phi lengba jong jisu blai kwa ban plilat yang ai phi ban play ke jing khang yang ai phi bangio ban rung se ka hima jung kum ki khun jung kata ke de ka plan jung blai ila du no e kata kalat na ka jing ha jong brio ka pop na du adam tersider tenrei da pule ke siti sinong rom ke nong bafra ke dukhat ke bar khandai ngi ibu blai ukhat ujiet yeki brio ukring yeki bakinwan se u limbau jisu khnang baginyo banong ki khun jung hak tu khat ka bar khandai siti sinong rom nong bafra namar yeki ba ula ithu lupa ula thmu lupa ru banlong ki basidur ken bat kadur khun jung u bau nyo long ubakhaning kong pedeng ki babun ki para ti banlong sidur bat khun jung ka thau banlong kum iwe na ki khun jung blai Bayasri mi utrai Jisu, but hakata kejing dai but long kum ki para yo men. Utrai Jisu long men pedeng sibun ki para. Kani ke bamayan bahagani ke dekot. Nila do no ya kata ke hok ban long ki khun ublai na do kejing hap jong brio ke pop ban ngiru ila dia ke pop la jong hi nila do no. Tenrei da bangiwan su Jisu ni pediang yu da ke jinget komboong ke to dekat bakhat ar ni puli mentan nang nong baningkong bada kata ke jing na kloi ban aitilut yela di su ngim kwa su ba ngin sensyar ladi henribun sensyar mu uyengi bangin pediang suari ka ketien ju kat ke bau keren ban ong haladi nga pediang ni kani ketien ju su kedai ke besisa yang lada don bepen artien ru ngamat artien su jisu de besisa Bangan ong ya kata nadu ke donut ke mensim kata te ngayoken ya kata ke jingting khun ban nongkum iwei ne ki khun ki jong blai ban yesrem dor yo try Jesu badru ban nongkum iwei ne ki para ki jong tikani ke dei ke bamayan ke ba ublai ulapan kre lupan menta jonga jufi ban kalong sisa ke ba ulasu ai de ke jing kelut mensim kebangim dan kam benda kamai banyo ikani ni dan kam tang ban IT ban kela ke bamut banong ngam tre su ban ya ke jing la jong ngam tre su ban kongu ya ke jing long do jonga menta ngan phai no show Jisu ngan pediang yu ti kani kawan ra sisu ki jing kerku wong ha dekot ke balai penrio Namar kata la dau khun un plat no yapi pinlong ki bala lat no da sisa. Tehni i bahabang yo ya gajing sisa po jungi yo ya gajing plat na gajing lomrau. Kam dei tang kata ka bang ilangit ya gajing sisa trai sunri ka deiru gajing tri kam gajung u bama uhi la de u plat jingi. Namar bang ila sngap ya ka ketien ju ngila pediang ngori ka ketien ju ngila nget ngori ka ketien ju uhiru da ka bor ju
un pelat ini na dong sidong. Tak kadau ki brio ki bada yo sisai kini jing pelat ki pla ba menor ngalong tang mentang ngamong su kumta menor ngalit stang mentang ngam lit su menor nga kumta ngi ruai mo tu jing ruai ka khoras kan we te but kita ki jing mat jong ke jing pelat ke jong jisu bo de pelat sisai ki brio mla banyo ya kita ki brio ki apply kata lada pio por ban pe katu kan ni video jong kitu ki brio ki bala mat ya ke jing pelat jisu pindas ngo pla ki brio ki ba la im ha ke jing im ka bolong mrau sisai ka pop ndrei ha bala pelat jisu ki long ki brio ki ba thamai te wong namar kata la dau khun un pelat no ya pinlong ki bala lait no de sia kamut ke freedom ke basisa kam dei ke basisipor ho tamba kata kan mla banne la da ngi pat ngim bo jing mut bangin nyai puli ya ke tien jung bangin nyai ko ngo ya ke tien jung bat ba nginang ya ki don ki jinglong ki ba po jung ila se ki badang sa ki bangidang dei ban job bai ki taru ngin IT bangin job ki teng kam dei ke ba ong season priang yu jisu bola lajlut ni kita bro kadon ke proses ke ba menin ngasngo ke ba dei ke ba biang ari nementang la priang jisu pleng ke ni ke bom dei la bende ke ketien la bende ke kam la bende ke no ke jimlien jonga kidon ki brio ki bala mlien ho secret to kila priang jisu kila da mat ke jing penim jong kila kemen kila laj ni bobon ki jing sneu ki baki im Nri hau secret pat dangdan ijing yele. Tenri habaki IT sisa hau ki pani ke bor jong un penjob yaki bakato ke jingkwa bandi secret kandu no. Tikam dei tong secret la bandi badi drugs la bandi badi kiat la bandi kano ke jing mlin namar ngan kenmau sipang ke jing thuk khana ke dik bal long de ka film ru ke bakateng ke jing thuk khana sipang brio bakateng u Nicky Cruz u de Wayne ki gang leader po New York hakitu ki new po ne ki rup khandai ki nyom tahi uni brio la long besar khai namar ki gang de drugs ki besar khai de nongelam jong ki gang de drugs po New York te uyo snow ya ke jing slok jong weu sekri jong blai u bakateng tonga ma bingang la kum klet no te uni sekri jong blai ulolong sia we ni ki ater ki ba crowd jong blai ban yarap iki ba kum kita ki brio te lo yo snow ka dan ke jik pen kendo yu bat kum ta ulai ti la dia su jisu ula bon ki kes percaya sarkar la mi larung jil la mi jil man kapor la dei ki bla erang ba dan re bolo pedang yu jisu kaba phla kalong bawat ka jing di drugs chung kaba bunsen ki brio ki ba ino yu drugs ki simpor do arsnam bakin da lajlun uniki krus tang hapo kisngi tang hapo khandet sngi ulalaj no drugs manu basange kan san yu drugs kadang kejingma bagi orang kata withdrawal symptom. Baka mi kansan kata kejing kuat biang bandara don kata kejing ile teng kapoi sudu banjanyap bro. Tenrei daka bor kejong play daka bor prajesu unik krus sim hab banile kata ulas sulai war. Fida kuat ban puli kejing imju tu daka kasih tempat dan bertranslate natharai kadang daka English ke bakateng the cross and the switchblade. Ding pernah but itari dagar itu bagi penenkam maki kan, bagi elak para maki kia syok ya dat kia penmensau. Te kumno ba uding pernah pan hamdan bor banyak kata ban pelaju. Te kalau ada ruka film ada pi page YouTube pila ban lap ia kata ke film The Cross and the Switchblade. Oh tu nongilap uketeng David Wilkerson ngam tep udang dan emta lalu udang dan ru la temen bha dang kini kisnam ki ba sausan snam chuat dang bun ki jing hikai ki bo dang hikai udang ilam te ngam la ban ong tiknam ta tu udang dan em David Wilkerson
Te kita kedai ke bor ke jong trai Jesu ha ke jing im jong no brio. Te nong tu kini kita pat ki ba ya satnya bat u dekat balai penyo ki ong ngitip ba heu trai Jesu sari wong yaki ngatip ba filong usembai u Abraham ndre piawat ban penyap no yenga na ba ketin jonga kamyo jaka hapo jong pi. Tekini tekidai gitu ki bom sim langit hau kamut ki ba na namar pring gitu ki pat ba kidan ki ba persyak bayu wat ki ba wat ban penyap u khamtam ki farsi kinong tho te nakta ka daw kisyu ai daw bangi di khun Abraham nyim simlong mrau po jono te Jesu wong ni wong ngatip ba filong sembai Abraham kiki ongi long sembai Abraham te lakum ba umtem wong ngatip ba fidei ki khun ki seu Abraham tenre wong piawat ban penyap yang namar ba fim tre ban pedang kitien junga kamyo jaka ketin janga puju kamun bakim tre nget kim tre pedang de kata kedai ka bajapat haba ubri tre ban pedang yu trai Jesu yaki ketin ju kamut unyela percaya ki un thau un penmi ki jingkai ki niam ki rukom ki balai fujat banyela percaya ya ke jing sisa bau Jesu hikai tagadau ngisi sibon ki jingkai ke pertaimenta pipuli haki university ki college ki kat ki balai fujat ki philosophy ki ideology ki balai fujat ki ba unong tho ki banong kitu ki nong tho bun sin pinchem mak bakut ke dei baki kwa menlan ya ke jing sia ke bau Jesu hikai te wong nganga kren ya ka bangala i baru kpa junga kom ta ma phiru phile ya ka phile yo sngo no kpa jung phi Jesu wanga te bangakren ngakren ni ke bang lai i kabala penpau hanga do kpa junga namar Yohanes ya kaniru nado pasdang kelenong baningkong ulai tho syai kata bom judan balai i ulai ndi tang bu kelenong baningkong ka dekat ka bakat pra omdan menuru balai i ulai menuru utau khun balak hamarwei ubalong ha kasedam kpa uhi ulapan pau yu tu trai Jesu wanga te ngakren ni ke ke bang yo i ngayo sngo no kpa junga pipan pikran na ke ba fio i fio sngo no kpa jung pi tu eu to kpa jung ki pat jung kini ke ba thamban penyap yu nginda puli ni ke dekat ke basedien ukran sifang sultan bude kpa jung ki tapi kani ke de ka wei pat ke jing sia bangi ki breu ngim la ban lai teng teng ni semua bangi la ban sensyari le di ndai dan atli ki bor ki ba kham khrau ban ni ka bor jungi kata galong ublei lani usitan lada ngam tre ban IT le di po ka jing sensyar ublei kemud ngan sya po ka jing sensyar usitan wat lada ngas mulai luis kan nuru ten ta ka dau babun kingat po ka jing long mrau po ka pop nomor sita nu penen kam da kapom ban penlong merau yaki po jung te kapor kam sia syung in sepeteng pat sipang kata ke jing ya dei ke jong usitan bat kitu kiba kentat yo Jesu ya kitien jung nadu ke dekat ke balai khandai hadu hajing sia ke de hidu bakut hi basan khandai terutama tengin si puli terter tu boleh kerkhoi ke jing puli jung ni nak tien ke bukhoi ke jung namun tak ke buram ke jung amen tungin ni doi ni aingu eme try sesin namun tak ke tien ke bukhoi ke jung mi ni aingu eme try ba habang yesa ha ke tien ke jung mi yo try ya ka bor benong ki senran ki jome ki nong buat jome da sisa bat ka ktien jome ka belong ke jing sisa ka pelat yangi na ka jing long brau jong ka pop rengkat bat ka jing ai bor ka jome hi ka ba me kular bangan pelat ya kita ki ba yesa ka ktien jome ki banget hame ba me kular bangan pelat ya ki na ka ni ka jing long brau po ka pop try bubha ni suthu ya ka ni
Bakalong ke jingkar khu ke bangimla ban mudur. Bangi ki bre ki ba yak sait bat kapop. Haba kadang trai danbor halor ke jingim jungi. Dari melawan khanang ban pelat jingi nagani ke jinglong merau. Toyarap ingi bangin ngit lut ngin syaniak lut hame. Yaka ketien ke bang melak keren bangin sup pedang bet yaka. Khanang ba atrai ngin yo mat yakani ke jinglat lut ke jing penlat lut na ke jinglong merau pok kapop. Bat ban long ki balat lut de sisa ban buat yame ban syakri yame ban nai ki ba me mon ingi hakani ke jingim. Terus ngo try kini ki jingkar pat ki jungi ni pan ni kini baro haka keteng ke badan botam ke jong try bat unang penim be jungi uji Christ. Amen. Tutungin ni penwai no ni kapor dengan kerpat iba. Iban ban. Tuai pelat ni tu jingkar. Ini doai. Habo ai no tra ke jing iba boleh kupa ke jing Jesus Christ ke jis lokop dengan tiang misim kun. Ai kini lai ke jingkar ku boleh ke jong lam shon kabat ni. Berkeleng setlak pertain dum ta dum cukup. Amen.